Play PWPW, kapag subhay physical ni ka amen faithful and true. Pat kuma pilih I akan ni ka screen akan ni kani ka jing pule ya ka ni ka kot ka lamprang ya ka jing im baru play. Ya ka ba la thok ban ya lam men sim ban ptin men sim ya ikun men sim. But iwe ka kerteng ka baju power baru baju sengaw baru kini kilong ka day filotia. But ngila ya tu ya kejumut jong ni ke pilotia ha ka sedang jong ni ke series panganom ong biang te sali subhas ri pai but wat ya ni ka jumut jong ni ke tin pilotia ti ha ni ke sngi ya beriang subha biang pi sin se ni ke amen faithful and true channel but kam tam ya ki ba la jukurshan ya ni ke channel ki nyawut ki member but ki weru le sekin salong member suki pan Krishan ya kani ka channel ka babha ka ba ya tu ya ki balong ki pasisya ki ba nadu ka porjung Jisu ki apostol ki ai but lampai jong kabalang mentah ki ai hangi iwe pe iwe ki riunget ki panget hau Jisu ki pada ina kanu ru ka balang lene ka kenhun wat ki bom de Kristan ru ki la ban yo jimutai la ki sngap ya kani ka channel di nomor kata ngapa yang subhai PIW but ngin pule ya kani ka benta ka baar mata ka singi ka de kelenong ka baar pau ngladep ya kelenong ka bakat khandai ka kren sepang ka jing pla barabor pat ha kani kelenong ka baar pau ka de ka jing priang communion bun sin tingin ya pule no menta laong ba umi 3 dates usim jong ka pontus ula shem ya kalat jing penkot balakot kami 3 date ni kadawai persyak kabi dah kepapuran kami ya ka kabori le persyak jong kemet jong u keralong kepaklan hadin habun haba ula persyang ban IB ialah de ban light nak jing syak penlong brau haki roman syam lala ban le setia kumba ukwa unong penim ula seng ya ke sakramen badan burom tam ka Eucharis kapakantup da sisya ya kamet bat ka snam jong u kenang ba uta ubabam ya ka unim si junom namar kata kitu kibayok pediang ya ka bun sin ta ka jing rublei ki pen klain ya ka jing imen sim jong ki bat ka jing long jing man jong ki hadu bahkan dalong ka bomla long nak pentai jong ki bakin sya IB da kano ka jing bit tit jong kapop lada day baki brio ki yaine ban im haka paradise bertei kin jin dalala ban kiar na ka jing yap jong kamet da ka bor jong usok ba ai jing im balabu ublei hangta haka ju karukom da ka bor jong ka ni ka sakramen ka jing im kalalong kapala ban benta kepala ban long nak kapenta jongi ban kiar ia ka jing yap men sim usok uba jem bat uba put kloi kum usok sya upom granet usok shan ushan met barok sisnem klem jing lada labu bha hakasini lan hekangap namar kata kam syem don jing per baki donut jongi warlaki long ki patlot bat ki becem labu sumar bha ban light na ke jing sniu jong ka pop haba labu bha ke sini ne kangap jong ka do bat ke snam bom ut jong ukun ublei ko filotia ki kristan ki balasya tim kin om don dau da kumwei ban ai haba unong bisar bahok un penlong yaki ban yo I ya ka jing keno na ka banta ka jing yap men sim jong ki kalong baik na ka dau jong ki hi kalong ka pasuk na ka banta jong ki ban pen email ade ban pen klein da ka babam ya ka met jong u ya ka ba ula haki na ka banta kane ka jing temu ko mapi kibam suk un saong belei pi yam haba pi don hapi ya uso bat ka jing bam jong ka jing im
Kajing pediang ya ka communion man la ka sngi ha ka Eucharist kalong ke ke bangam yaro ne ngam pendrem nga ai jumut bat nga pen sluri away pa away pan pediang ya ka communion man la ka sngi utrai ada ka donot ka light na ka jing syate syakum ban le ya ka pop kini kilong kiju ki kintin jong Agustin bakoi lambat u ngam pendrem ne ya ro klem kendon ya ka communion paman lakasi wat lakata ka haka jing start jong paman sim jong uno breu ubakwa ban rai ya kane ka kam ka jing long man sim badun kam na ka banta ka communion man lakasi ka de ban long haka kerdan ka pacanai bha na kata ka daw kam long ka pa ban pen sloria baro na ka banta kane Henry kani ke jinglong mensim wadlah kalong ke hajrong la ban sem habun ki breu ki bariu belai nak kata katau kam long ke ban pen paidien ni ban om pen slul ya baro naka wadlah kata ya kani kakam dei ban peit dak ke kami ya ke jinglong mensim jong wei po wei breu Kamlong kapal pahaban ai jumut ya barok ban pediang kuminian mana kasi kelam kendon. Bat kamlong ru kapal paha menuat dau ba uno na kapan tajong kani kamtam lada udang bud ya kejing ai jumut jong unong petil lenti ba syampang. Namar kejing pediang kuminian bakak jong ka Catherine berkuit ke Siana. La ujor persyak ya ka ba Agustin berkuit syam layaro ne penrem ya ka kuminian paman la kesingi ka jubab jongka kalong ka pajai nyuma kalaong namaru Agustin berkuit syam la penrem skubha ma phiru wat om penrem bat ngan sahun mensim Henrico Pilotia pisem ba Agustin berkuit ai jengmut ting bat upen sloria barok ban pediang komunian man la kesingi utrai Pidai ban lek kumta kat bala ngangej ba phim don kanu ke jing syate syakum hakapop barit ti pidon ya ke jing long mensim ba sisya bau Agustin beku ukwa pidon ya kata ke balong kham janai om tang ba phim don ya kanu ke jing syate syakum ban lek pom Henry phim don wat ya ke jing syate hakapop Te hapa ukpa mensim jung pi usem ba kalong ka ba mentoy pila ban pediang komunian ta ke jing mentoy wat kambun sin om dei tang haman ka singi utrai wat la kata sibun ba ke jing ba don nong rim kila ban mi om na pi Henry na kitu ki ba pi ya imlang na kata kadau jong kini Unong ai mensim bersyempang ula ban ai jemut dia pi ban ong pediang komunian kha kum kanuksa pi im hakata kurkom ba pidang hab ban syania haki weipan bat kitu ki ba pidei ban ko ungu lane ban burom kim semyo ya ka jing hikai ba benia lane kilong ki ba kamper ba ki kuslai jemut bat ba ki thut haba ki yo i ya pi ba pi pediang komunian kha Habalum lang yakini kijing baro. Kala ban long kapapaha ban pendem yala de katokat ne. Haka jing telot jengki bat ban pediang komunian tang sisin haka arte yau. Henry kane kala ban long tang haka kep ba pimla ban weng ya kijing ha kano karukom. Om day ban sim yakane kum kakendon kelum. Pidai ban lek kat kum kejing ai jumut jung pa men sim jong pi. Henry ngala ban ongkat ne da kejing tikina. Na kebanta kitu ki pakwa ban sekri yo blai da kejing ru blai. Kejing jalan ke bajrong tam hapdeng kejing pediang komunian kedai ban long sibenai. Lada pi la syak yalam da kejing syampang. Om don tengah, om don keme, om don kepa balak ban kang ya pi ban pediang ya ka komunian bun sin. Hakasi ba pilai ya ka komunian. Pimdai ban kendat syarut ya ki jingkit kli jong pi, kat kum ki jinglong jing im jong pi. Pin i
cái jing jai jai ba kham krau bat cái jing spoon ya ki được hot jong cái yeng cái sem jong pi da ka bom thet kti la de na ka no kono ka kamram na ka banta jong ki ti kan om jia bakin khang lat ya pi na ka ne ka kom jing len jong pi namar kan om pentut ya ki lai no satang bakidon ka men sim ba compare palat bat bom don nong rim hakabaya day bat kani kumbang ala dep kedau haning unong betin lenti men sim jong pi un sabatai ya pi ba pi day ban yai sha bat ki mantangan penlong ke jing ken tho leng kot ya ki breu bala syong kurim kat kum ka ain barim ublei unyau bakalong ke babakala ba ki nong airam aisha kindawa ban siuno ya ki ram jong ki haki singi buram kwang syam ha ke Deuteronomy khat san khat iwe du lai henrei kam syam long kumta bat ki nong simram ki basiu bat pen khuit no ya karam haki tu ki papan badai ban le kumta kan long ke ba ibi om kapop bakrau ban kerpat ban siu no ya karam kentiu kurim hakasngi jong ka communion henrei kan om peri ha ke jing sisa kalong kepada hok ban siu yaka namar kata om dei ban penduk communion yano namar ke jing siu yaka ne karam tang lada ke jing ruble ke kentoi ya obreu ban kwa ban pediang ha ke jing sisa ha kapalang badang lung ki kristan ki jupriang communion malakasngi wadla ki la syong kurim bar ki la don ya ki kun ki kiti nakata kadau ngalaong baka jing pediang communion kaka kamlong kadau jong kano ke jing tut ya ki kpa ki lok ki tengah kata kat ba ubreu uba priang communion upunan kam ya ke jing start bar ke jing syampang hakabaya day bar ke jing pang jong kamet om don kano ka ding pengkiang ba sisa ya kane ke jing ya simbenta ba khoi lai no tang habadon ke jing pri kaka ban pediang communion sisin sitayo kalong kapadon kam ban light nakapop bayam bat ban om don jing sya te sya kum hakapop barit bat ban don jing trang ba sisya nakabanta ka communion nakabanta ka communion man lakasi kalong kapadon kam nalor kane ban job ya sibun ba nakijing sya pen choice new bat la ban le yakane dakai jing ai jumut jong pa men sim jing kentok kendiat halor kane haki por ba menta ya ke jing lin ban pediang communion man lakasngi lapen selur da upop pius basi pau bakoi kadulir jong u ha usnem sejar kandai spaksan ke ong bawat la kalong ke patrang begitu kita imsi ban pediang communion man lakasngi kinlong kipa light na kipo barit lane lakum kumno na kitu kibada tmu ban le da sisa bat na baro ki jinge jan bat ki henrei kalong kebala biang baki light na kapo bayam bat ki raikut ban omle pop shu nakane ke jing ai jing mut basisur kamdei ban ba kimla suki pasuki ban penbek yalade nakapop barit bat nakijing syate syakum haka kajing mut hok basisya ru kalong kapadon kam kata kamut uriungai udai ban pediang communion omdei tang nakijing milien kajing sarong lane na kadau thau breu henrei namar ba ukwa ban pensu bahayu blei ban kham ya jan hasenda bat u nakijing bat ban job ya kajing telot jong u pergi jing dunai jong u lengba kane kalat jing blei lasot naka the Christian faith da u neuner sj but u dupius sj kum tu ladap ya kane kalenong ka ba arpo kane ke jing ptha men sim jong une u Francis the Sales bukut u badai doktor but u bishop jong kabalang te ya sam ya kini ki video ya kane ka video ru bat ki video jong kane ka channel syaki parlok ki jong pi nganget ba kitu ki pas ngap ki layo jing mentoi
Like Kim Day ki aka ki ba ngala ong man shwa Kim Day ki aka ki ba ngala pen mi nala de de ki aka ki ba ngala sim nai ki jin tho ki badon hakabalang ya ki aka ba ngaru yelde ngapule ya ka aka ba ngaru ngalayo jing hikai di kumta kini kilong ki ba mentoy kuma kilalong ki ba mentoy yang di kumjuru nga sam sapi lengba kani ke channel ya ki aka ba ngalayo jing mentoy kenang mama piri pi yo jing mentoy marban im rengkar ba kejinga day kebecan bat ujisu badu mensima khui badu blay ukpa rengkat bat kiru khui kat no kalong kebas ngau tenat bat kebas ngau kemen bat kebas ngau pu ngau ping bat kebas pengat ya kamet kepat ru kumju di nak ka daw ngala tau ru ya kene ke channel ba ki parlok ki ban sasngap yakini ki video bapen mi lemba jong kene ke channel amen faithful and true channel kan penlong ru ya kene ka ju ka effect happy iwe pe iwe kublai sibun ni ka por jong pi iwe ker ku ya pi iwe pe iwe